Unong asat an bat unong trekam bhalang ubajukran nya kajing shisha bat ubadang kiu shakmat hakikam ajing shakri jong u haka imlang salang uba kenjaimon amse ulaklat kendit haka jingjia tingku kali kablajia hapleng chiting miet jong ka arpu arne arpulai tarik menta ubnai hakle riat East Giant Hills District. Ya kadaw tenrai halor jong kate ka jingjia tingku kali empat lak bentip tikna tat hadu balatho ya kani ka kubor. Henry kani ka jingjia bas ngosi kalawan jia ringkat shitayo hadien ba ukenjaimon amse ula ujor persya syak JHATC halor ka jing I no objection certificate ya ka MS Megatop Cement Private Limited hakashnong waejer narpu na kabenta benseng ya kani ka karkhana dobinat hakashnong waejer narpu ilaka klem ka jing menjor jong ka dorbar ilaka narpu bat berten ru ban mudui ya ka JHATC syaka yeng ka syari lada kamla ban penduk no ya kani ka NOC. Ha kisngi bas dang jong ki jing turekam jong u ha usnam arjar khat nyo. Ukan jai mon ulapan pau ya kasur na kabenta ki patba nong shong shnong jong ka shnong huroi. Hinggeria bat kiwei ki shnong hasilanter ki jaka kaput ka India Bangladesh. Namar ka jing bomdan ya ki jing penyaso lingba ki surak. Amdan ki jaka sumar. Amdan mobile phone tower. Ni amdan ka jing penbiang mobile phone coverage na lor kiwei pan. Uba kenjaimon amse ulamudui persyaru ya ka sorkar India bat ya ka National Highway Authority of India NHAI syaka yeng ka Shri High Court ka Meghalaya halor ka jingsni palat put jong ka lenti surak na rata cera shalum shnong ka bahab hapo ka National Highway number 6 hasilenter jong ka East Giant Hills District. Na kalyang ka Meghalaya State Legal Services Authority ha ubnay rempang arjar arpulai kalathong ya uba kenjaimon bantrekum u Legal Aid Council na kabenta ka East Giant Hills lani halor kinu ki mukot duma bakarpang ladala ra syabar ka jingpet jingkmi ka jongki. Ya u kenjaimon amse lakha hak arpau tarik u kelalingkot ka kendai spak kendai pusang bat udai nakashnong umkyang ka bahab hapo lumshnong CNRD Block East Giant Hills bat hadu ba undaklat no udang bat kum u assistant wahe shnong jongkashnong umkyang. Uba kenjaimon ula pendap ya ka degree ha ka law na Rajiv Gandhi National University of Law RGNUL Patiala Punjab hadien ba ula pendap ya ka high secondary school na St Edmunds College Higher Secondary Section.